Kumno paralok baroh. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u seviya kheer. U shet long kumne u packet. Nga shu roast tyrkhong kumne beit. Da u la saw kumne em, da la brown khyndiat kumne beit. Kane ka la long. Te ngin ïa weng noh. Te ha kawei ka karai pat ne ha u khiew phi lah ban theh ka dud. Kane ka dud ka dei kaba 1 kilo. Ap haduh ba kan da la thnam bha ka dud. Thep noh une u seviya ba ngi la dep roast. Da la dep nangtu pat ngi dei ban king bha. Namar ba kan ym lang mo. Ngi dei ban king bha haduh ba kan da la jem bha tu ka seviya haduh ba kan da la jem mop mop bha. Ka dud kaba ngi ai em ka dei ban long shiteng. Shu buh ngi shet 1 kilo. Ka dud lada ngi ai 1 kilo ngi dei ban pynduna ïa ka shiteng haduh ba kan da rngat bha kan best bha. Te hadien nangtu nga ai lang bad une u elachi powder. Te kito ki malai ruh kiba sharud sharud kiba don mo ha u khiew ngi dei ban khruh da kito ruh. Te nga ai lang kine ki dry fruits, phi lah ban ai katba phi mon ki dry fruits. Lada phim bam dry fruits ruh ym lei lei, kumtu ruh ka la bang bha, ka best bha. Peit kine ki malai dei ban khruh bha sha kyndong. Te ngan tap noh shuwa shiphang. Te dep nangtu pat nga sa ber sa ka shini. 4 shamoit. Ka shini phi lah ban ber katba phi bam thiang. Peit kane ka la long. Khruh lut tu ki malai ba don ha kyndong kyndong. Sa tap sa shiphang. Tangba ka gas phi dei ban pynlip noh. La dep nangtu pat sa peit kane ka la best bha, ka dud ruh ka la rkhiang, ka don sa tang mano mala hi. Tang kumne kane ha kane hi ka state long ka best bha te lada ngi ïa bam. Ym dei ban don dud palat ne ym dei ban pyntyrkhong ruh. Nga ai sa ki dry fruit khyndiat nalor. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video.